u insult beit ïa ngi. Balei me wan ban ïa pynkulmar hangne, balei me leh kata kata hangne ka institute, ngi wan ban service. Te ngin ïa kren ïa kaei leh? U treat ïa ngi kum ki khynnah surok, mut kumno? Te ngim treh ban ïa kren ha u, mar shu ong kumta u insult ïa ngi, u insult ka jaitbynriew, lada ïa ngi seng bhalang u nud ban kren kumto te lada wan kiwei ki riew paidbah leh un leh kumno ne? Um kwah ban ïakynduh, kata ka dei ka plan ka jong u ban insult ïa ngi khnang ba ngi ngim kwah ban ïakren ïa kano kano ka kam ïa ki issue kiba i raise. Te mynta ngi na kata hi ngi mih shabar, mynta bad ngi la rai ba ngin khang, ngin beh ki nongtrei baroh khoit, ngin khang tala office. Okay. U khot ïa phi mynta sngi? U khot ïa ban ïakynduh. Khot ïa ban ïakynduh. Phi leit ban ïakynduh. Ngi leit ban ïakynduh, u insult. U ong balei me ïa wan pynkulmar. Hai ngi wan pynkulmar ma ngi hangne. Ngi wan tang san ngut. Ngi wan tang san ngut, ngi wan hapoh. San ngut. Ngi ïa rung. Te u mut kumno, um kwah ban ïakynduh ïa ki issue namar u sngewthuh kiba ngi buh ki dei ki long genuine namar ka jingmyntoi jong ki para doh para snam ki jong ngi. Ba kin ïoh kam ki briew ki jong ngi. Um kwah ban kren ïa kata namar u don hidden agenda ka jong u ba un thep kam ïa ki briew ki jong u na ka state jong u, na ki briew kiba ma u ithuh. Kata ka dei ka jingmut ka jong u. Um kwah ban ïakren bad ngi. Lada um kwah te kam lei lei ngin khang ïa u bad ngin will make sure u dei ban mih. Ban mad shabar ngin sa rung shuwa. I do not have the power to, I can't say, "Okay, you conduct the exam." I have to go by 10. Locally taken. That is a demand also. No, but then you could have replied to us in such a way. We could have a discussion. But then you didn't even give in a chance to discuss. Can I tell you now? Outsourcing for security and all the manpower, unskilled, highly skilled and skilled, is done locally. It is only done locally by local agencies. There is no outsourcing. We understand that. For now, we understand, but we are also made to understand that there is a move to call from outside. That's why we came to discuss. Oh, there is no move to call from outside. That's why, if you could have given us an assurance that there is nothing like that, I would like to give you an assurance now. But there are other issues also. There are four, five, six issues also. We are answering all the four, five issues. Okay. We could have discussed around the table and have a discussion. Are you willing to discuss even now, or are you upset with me? We will fix another date. Sure. We'll discuss. And I want you to go back. But Mr. Mehta, see, if you are behaving with us like this, we fear that how will you behave with the people, with Oh no, you have no idea how we look after the people. I have taken back my words. There has been a misunderstanding. Let us put it behind us. You have to remove this anti-tribal mindset. I do not have an anti-tribal. I tell you frankly. No, no, no. Please don't accuse me of anti-tribal mindset. No, no, no. I am working with the tribals. No, the way that you spoke with that attitude, you didn't even listen. No, no, no. You didn't even give us a chance to discuss the issues that have been put forward. Shall we discuss this again? Shall we wipe the slate clean and start all over again? We'll fix another date. We'll fix another date. Please let me know. Yeah. And I just want you to know, one, I am willing to meet you at every little point that you have raised. Yes, all the point we'll discuss. And whatever we can do, and I will take that forward with you in the same way. Yes, next. And we will put our resources together, whatever. It's okay. Yes, no, he has You can, please let me know when. Please let me know when. And you also. Dur shaphrang! Please don't be angry. Dur shaphrang! Dur shaphrang! Dur shaphrang! After completion, Let us do that. I have a request. Until you fulfill the demands, we'll meet, I cannot. Sorry, sorry for today. All right. Because you have Some people, some leaders are upset. Our members all are coming here. Some more are coming. We could have taken a drastic step. There could have been a law and order situation in this hospital. I do not wish to upset you. We will work together and take this forward. We never expect as this designation of director. Director to behave. No, we